khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïaid mih jong ki jingjia shah pyndik na ka por sha ka por, tang namar ka jingdon jong ki pulit ka Assam ha Mawsikar, West Khasi Hills, ka la pynlong ïa ka Dorbar Shnong Mawsikar ba kan shim ïa ka rai ban kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan shim khia, khamtam ban weng noh ïa ka ktem pulit ka Assam kaba don ha Mawsikar. Ha kaba ïadei bad kane ka jingkynnoh thmu leh sniew lane bat bor, ki lai ngut ki pulit battalion ka Assam kiba don ha kane ka shnong ïa lai ngut ki khynnah kynthei na ka shnong Mawsikar, West Khasi Hills. Na ka liang jong ki nongïalam shnong jong ka shnong Mawsikar, ki la kubur ba ka long kaba shisha. Haba ïakren bad u SP ka West Khasi Hills, u Bah H G Lyngdoh IPS, u la ong ba na ka liang jong ki pulit ki la dep ban register ïa ka case. Bad ha kaba ïadei bad kine ki pulit kiba la shah kynnoh, u la ong ba na ka liang ka tnat pulit ka Assam ki la dep ban shim khia bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Te hooid, shisha ka dei ka jingshisha ba ka la jia ba kine ki police Assam ki la thmu sniew ïa ki khynnah Khasi jong ngi. Te ba ha katu ka janmiet katba kine ki khynnah Khasi jong ngi ki thmu ban wan leit jingïaseng, kine ki police Assam ki la beh nadien jong ki. Hooid, na ka liang jong ngi mar ngi ïa tip ïa kane ka jingjia, ngi la ïa khot briew ban shisha. Te na ka liang jong ngi ngi la kylli ïa kine ki khynnah ba ka dei shisha ne em kata ka jingïathuh jong ki, namar ki la wan ha ka ïing jong nga hi ban ïathuh ïa kata. Te ngi la shim khia bad ngi la shem bad lap ba ka dei shisha bad na ka liang jong ngi ngi la lum ruh ïa ka dorbar shnong halor kane ka bynta bad ngi la pyntip ruh ha ki bor jong ka aiñ. Hooid, ka rai jong ngi ka dorbar shnong, te ngi kum ka dorbar shnong mynhynnin ha kaba ngi ïalum, ngi shim kawei ka rai ba kumno kumno ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban ïa shim khia lem ïa kane ka kam bad ruh ba kan da weng noh syndon ïa kane ka kam pulit Assam nangne. Namar ba na ka por sha ka por ki shait ïa kaban pynthut ïa ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Na ka liang jong ngi, ka shnong, ngin sa ïa pyrkhat ïa ka lynti ban leit na kano ka lynti bad tharai ngin sa hap leit ban ïakynduh ïa ki bor kiba halor, ïa u DC, nangta ïa u Home Minister jong ka jylla ka jong ngi ba kumno kin shim khia lem ban ïarap ban weng ïa kine ki jingeh hapoh shnong jong ngi. Na ka liang jong ngi ka dorbar shnong te ngim shym ai ka jingthoh sha ki, hynrei na ka liang jong ki trai kiba shah ïa kane ka kam ki la ai ka ujor ha khmat jong ka police lyngba u IC Langpih sha u OC Nongstoiñ.